Kani gade Pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Henne kasngi ka khat artarek ukala lingkon, ka Khasi Students Union, hapo kjingelam jong Publicity Secretary usama Rabbor Nongrom. Kilalet ye kendo ye ka Joint Secretary jong katnat Mining and Geology jong ka sarkar jala. Ikong LLY banwat jing tep alor ka jing thongkam ye ki samla ki bala pendap ye ka examen badro ki bala pass. Ha ka kam Assistant Geologist ha ka ni katnan. Habai keren bat kinong patai khobor hadien kini kejing kendo nakaleng usamla Rabbor Nongrom. Ulai to baya kini ka examen lapanya da ka Meghalaya Public Service Commission lapan long ha bana leber jong snap arja khat nyo balala. Bala premieru ya ka result tang hadien laisngi jong unehi uju ubnai. Henrei ka bala penlengo ya ka seng baya ka kerteng jong ini kisangot kisamla khasipan am cham lapan bana wat hadien bakila pass ya kini ka examen. Kumta ka KSU kala kentu ya ka sarkar jala bakan chimkhia ya kini ka kam. Bat nakaleng ka Joint Secretary ru ka kong JLY kala kular ban chimkhia bat bodien ya kini ka kam. Bat ka susi ka basusi menta kalong ba hatu kini ki samla kendu no kini ka kam tang bakim chimla dan lagi garo. Ya se kini ki samla baru sangut kila syajin menta kala we jong kishan kan phai. Kapedeng ka jingkerman na yang nasam tam kum kini ki samla kala yo ban pendap ya kini exam bat yo kai uswa ban yo kam no setengah depan puat. Henrai hadu mentaru kila hapan syong. Dan nakaleng jungi kum kasang hi ye kentu ye kebuat sarkar bagi di ban ino mardor ya ni bagi di ban thungno kini samla bro sangut khnang bakan nomlong sap ai ya kalawe ke jongki ban ha ka ju por ngi samunong bakum kasang ni sang ni sobanai kublai ya ikong lawai ibala kular ban fashim kia ban bud dia ni kam ban i kerman basyan kini samla ke sayo no ban thung ke sayo ban yo ni kam ke jongki.